Na Rympei U iingskul ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Executive member EM jong ke KHADC but MDC jong ke mau that ration ubak Paul Soklet ulupan pawe ke jing sokia halor ke jing ai song pisa ban shna pynbha ki shispa prapotli ki iingskul lower primary jong ke sarkar jylla habakano bakadan ke jing le shiliang khamat ha ke jing same ke pisa ke sarkar kalamang ya ke song pisa ban shna pynbha ya tang pratli ki school ha Eastern West Khasi Hills District na pedeng ki shispa prapotli ki school kat Baha West Baroh Hills District kayo hadu laipu pratli ki school West Jainte Hills Arp Khandai East Khasi Hills Kat Khandai East Jainte Hills Khandai but West Khasi Hills para ong ba powel hababu jingkeli ya ka jingle shiliang khamat ulu banjur ngayaro ya ka sinjam jong ka sokar jylla banshna pynbha bat maramot igi school low primary hinrei kerukom sam ya ka baha pisa ka ikumba le shiliang ka Eastern West Khasi Hills kadon palat prapotli ki school low primary jong ka sokar ya ka babun ki don hapreng ka jinglong ka palajan hinrei wala ka tatang pratli kilayo ya ka song pisa ubak powel ulai jimut ban pendenkam ya shibenta jong ka song shispa aprosan klo na ka benta ki school deficit bat ad hoc bat ong Kynnoh hikai kini ki school ki ye ka tulap sarkar hinrei ya ka jing maramot ya ki iingskul la haki managing committee jong ki school balai bam ai song pisa ya ka ni ka kamru na ka benta ki ni ki school ulabo ikani ka jingkali ulakan tu ban pek ngor ngakhot ya ki dorbar senang bat ki management committee ki school ban pentikna bagi kontraktor ki pentrekam habasya ya ka song pisa kaban aji mentoy ya ki khna school